Ketika All India Radio Shillong, Kakubor ban Police P to Bhakubar Lingdo, Kimat Kibakongsan. Yakran but pleading with Lingbaka video conference with Cabinet Secretary Rajiv Gauba but ki Chief Secretaries ki Jilla but Union Territories. Panchai ka Sorkar Meghalaya bompat dan kibayo ikajing shitom na kanyang jingpang coronavirus. Pankre ka Sorkar banchna kumbah nyubsan laktali ki sengyarap yaladi hashwa usnem arajar arpuar. But Bamsmai Justice R.V. More kumunong bishar ka High Court ka Meghalaya. Ikubor ki babniya. Cabinet Secretary Rajiv Gauba lapanlong ka jingi kendo but ikren lingba ka video conference but ki Chief Secretaries Jong Baro ki Jilla but Union Territories Hanong ba New Delhi hindin kisni. Banlum jingtem but yapliu jing but halor ki jing penkre banyadano kanyang jingpang coronavirus. Banjur bandan ki jaka kemi bniya haki khodop ne point of entry haki shnong ki thao ki jaka kemi but kum ki laboratory but ki hospital ola kentui ki jala ban penkre ki jingdon kam ki dawayada ki lat ai jingte but lat ban penkre layo jingte ban don sa way par bla yo unik nyang jingpang ha Punjab but kumba khandai lak sa pu hajar news pa khat nyungut ginong le jinglet bari na ki prahajar praspa arpanyo tili ki lingsuin layo ban to ke bha hakikat lingsuin but sanpu sangut nekini lapha shako hospital IDSP but ban te lakam yakini kiladon kumba arspa prapunrungut ki doctor shispa nruphongut ki nurse but arspa khandai pesan ki paramedic hakikat lingsuin ha kari. Mereka pat kalian hakabai day bat ke Sorkar Meghalaya lapan bana batat hadu menta 4 syamdon setia ki bala yo ya ke jingpang coronavirus mereka bayi day bat we briu bala tiap pang Negrims Hospital le tu baudani ke jingshitom naka RTI lani respiratory tract infection but lakin tu ki pai ba ban omlong ki baki jingmat halor kini ke benta haka ju ke por ke Sorkar kala maham ban le de ke bating ya ki bapin priang ya ki kubor balam ler shapang gani. Sorkar kadoni ka jingtumu ban seng kumbah nyup san lakli ki seng yarap yaladi hapo sinem arajar arpuar kanang ban penla ya bungut ki kintei ki longkmi ban yeng hala ki jong ki kijan Menteri Ketna Rural Development ke Sorkar Peding Narendra Singh Tomar ulo ong mahabakren hai ka singi kerpang ki kintei halor kapang Women's Empowerment kabala long hanong ba Delhi Tomar le tu ba ka kinhun yarap yaladi ki kintei kalong ubut lum ke jing persang ban rat tingkong ki jing duk bat ketanat kalong kabala penkre ban kemi bha ya ki kintei ulo ong ba ki don kumba palat nrupo lak ki seng yarap yaladi hakari baro kawe bakentup ya kumba palat nru kulur nyupulai lak ngut ki kentei. Unong Bishar Justice R.V. More mentaga singi bams mai ka Unong Bishar ka High Court ka Meghalaya Chief Justice Muhammad Rafiq ula yalam ya ka jingpin smai show Justice R.V. More ka balalong Haying Bishar Chief Justice Court ka tamasabala tip kum ka Meghalayan age lasdang nadu nin ka singi hata laskin ka District West Giant Hills kani ka tamasa ka tumuban kan tiyo badra ka nam ka Meghalaya haka map ki kam jingo kai protein in tourism badban penkut ika ka khatsa tarik ulber da ka ba penlong ka National Tourism Conclave haka ba anwani shimantara Menteri Sarkar Peding Ketna Tourism Prahlad Singh Patel, Menteri Ketna Donor, Dr. Jitendra Singh, Menteri Ketna Sports and Youth Affairs, Kiran Rijiju, Menteri Ketna Jal Shakti, Gajendra Singh Shekhawat. Kini ketamasa bersiti ulantar kalong ban kering bahaya bungut, penban nak daw ke jingma hakalian ke koi ke kia hakari hibaro kewe, lahaban penrit no shuaya menta. Menteri Rangba Konrad ke Sangma, Abakren ula ong ba ke Meghalayan age ke ka rensan ban penpau ya ke jela sha ka perthei ban yo i ke jing pla bat ke jinglong ba pher ba ke jela ka don kum ke jing don ki kolshor ki ba pher bat ke jing em ki brio ne ka ba ong ro ba an sanang kan tiu ba ya ke ni ke tamsa ke snem ki ban wan ya ka kot halor ka Meghalayan age la polite Menteri Rangba Konrad ke Sangma ke jing don lang Menteri Snyau Bhalang Dhar coming one ambon but u MLA ba waila shila Kejingelang ialah pait ba basis ni beratip kum ke Legal Literacy Awareness Program halor ka ain POCSO Act arajar kat kendai la penlong ha kiang nong ba Government College Juwai penlong da kejinge truilang bat ka Meghalaya State Legal Service Authority Shillong bat ketna Justice ka Ministry of Law and Justice ka Sorkar India ba Albert S. Lingdo Project Coordinator of Legal Literacy Campaign ka Sorkar Peding ulong ba kejing temu hi kalong ban pensyai pen sengutu iki samla puli halor ka ain POCSO Act arajar kat kendai da kabab sengutu iki ain ki jingeda bat ki wede kanang bakin la ban bu yelati haka benta basngain
ulo ongro baka ai pokso ai kadei kabalabu na kabenta bani dai ki kam thombor bat le bejot ki klung khna ban khamyo jingshai babne layo ru bani plu chingmat ba ki samla puli ha kabala mahamru yeki bakin long ki ba fikir bat husiar ha pandan kam me ki social media bat yada ne ki jingsha pen be bat pen thame kene kadei ko all india radio shillong kamon lam jipi ya ki kubor आज का भारत जानता है कि जब देश की बेटी खड़ी होती है तभी जीत बड़ी होती है। जीत रहा है देश नारी को सम्मान देकर शौचालय बनवाकर। शौच सुबह के अंधेरे में जाओ या रात को, शौचालय बना तो अंधेरा छटा। जीत बड़ी कर रहा है देश उज्ज्वला योजना से महिलाओं को धुएं से आजाद कर। रसोई से तो बस अम्मा के खांसने की आवाज आती थी, अब देखो गुनगुनाती भी है। जीत बड़ी दिख रही है ये जीत जब घर हो रहे हैं महिलाओं के नाम प्रधानमंत्री आवास योजना से। पहले सिर्फ नाम की घरवाली थी, अभी सच की घरवाली। 8 करोड़ गैस कनेक्शन, 11 करोड़ शौचालय और मुद्रा योजना से 15 करोड़ महिलाओं को लाभ। भारत सरकार के ऐसे कई कदमों से ये साबित हो रहा है कि जब देश की बेटी खड़ी होती है तभी जीत बड़ी होती है। जीत बड़ी हर एक काम देश के नाम भारत सरकार। habab tenggengi ki benta jung ka kubor u MP ka Shillong ba Vincent Pala ninga sni la lechngoi ka nongpo civil hospital ka bahari boy district haringkat ka jing sanran lang MLA ka nongpo ba Meral Bones im ba Pala la khmi ru ki babon ki kam jing shakri bala ai de ka hospital ba la kula ru bo ni le shitom ban punyo ki jing don kam ka hospital kum ki jaka ken shows nam ne blood bank ba ban ken tiwe ka OPD shaka arspa jing thia ba la kula ban pha ki ni jing terwa ka hospital shaka sarkar jilla ba sarkar pdeng ba oni ai bud dian ru halor ka ni ga benta shushu la ong bo ni le shitom banang punjanai banang kintiu ki ni ka hospital shaka medical college ne ka benta ka jing men toy ki pai ka thain ribhoi lasdang ek rashtriya poshan pakwara 2008 minta ka singi ala sangitcham anganwadi center rongram kabadei ka project jongka ICDS ka district west Garo Hills Shibantan ka jingra khero ikalinkhus number R ka ni ka jing sedang Deputy Commissioner ka West Garo Hills Ram Singh ba ai jingkran ula mai phang halor ka jingdon kam ki jingbam ki batei ka jingle khuit bat ru ban phikir ha ka balit bar bat ki we de happening ki briu ka ni ka thain haba pentep bakani ka district kalong ka badan bun tan ke bayo e ka jingpang anemia kum tawla kintu e baro ki pai ba ban penlen ban ba mi ki jhor ki bajurngam bat kum ju ki so ba bun jai ki badon bulai ha ka ni ka thain mara ka ju ka por la kintu ru e ki long kme ba kin long ki ban no senyang ha ka ba khmi e ki jing e hashnong ha thau mara ka ju ka por ban ai ha ki khun ye ka jingnang jing start khnang ba kin long ki ba men toy ha ka lawe Hakawai pat kaliang Deputy Commissioner la pentep bahapo ke district ampat dan setia ke balangat ne yo knyang jingpang coronavirus Henry la kentu pat eki briu ban long ki bale khut bat sumar bhaya nadi ban yada na uni knyang jingpang bashur khai District Program Officer ICDS Tura Kahema Ritha Sangma Leitu ba kani snem kadai kabala bu jingbat ban phai khmat bha shakishan rang manishim banta ha ka portion abhiyan ha ka ba annang la ban kentiu bha yaka but an pankot ikani ka program hadu ka arpo artarik ulber 8000 arpo lalap sa kumba sangat ki briu ki belayo bit jingpang novel coronavirus hapo kari ke bela poi baro menta ki bayo ikani ka jingpang shaka sau pulai ngun Special Secretary Katnat Health and Family Welfare Sanjeeva Kumar menta singula pentip ba ampat dan setia ka jingyap hakari na kani ka daw hadu menta ula ong bau menteri Katnat ke koi ke kia Dr. Harsh Vardhan ula khmi bnia ai ka jinglong jingman ban shim kia ban yo ai kilat kilenti ban pen khre ha kalawe La Rake ka sneaker pang ki kente ka pertel na ka International Women's Day halat run by that campaign ka district is Jante Hills menta ka sngi La panya anong biang La Rake ka sneaker pang ki kente ha ka pertel na ka International Women's Day halat run by that campaign ka district is Jante Hills henden ka sngi ba la panya ikani ka jingrake da ki para legal